Lok kane ong ka dei ka, lehse phin ong ba kumno tad don ba pynlait video ïa u, te nga pynlait kane ba une ong u dei nongtuh mo. U dei u nongtuh, u la tuh ka account jong Bugulit, la exchange seng, la dep thied Bugulit kane account. Ïa la ai kyrteng Bugulit ha profile bio. Ïa te u tuh noh une u briew kein, u tuh noh biang sa shisien. Te nga shu pyntip ïa phi ba lada don ki nongtuh kumne ong te wat jngob mo. Une u dei nongtuh na Facebook mo. Te ine Bugulit ruh i shim na Facebook kane account. Te ngan pynsngap ïa phi ka jingkren jong kine mo. Te sngap bha mo. Palat la 3 baje to. Nga phone da mynstep nga ong, "Ei, balei?" Nga ong, "Nga la tim le, nga la dom ma, nga la tim ïa u." Nga ong, "Balei phi recover ka account le haba nga la shim ma nga ruh?" Ong, "Em, dei re ma nga." Nga shu loss pisa le, bong, ha? Dei mano pat? Te phi dei mano, phim dei re em ego, u Prime ba lehkai. Dei pat ego kan. Tang ka sur ruh phim dei re, nga sngewthuh haba u trai account dei u tu tu ai nga ka account nga ai pisa la ïa long beit la ka jong ka jong. Ym don hok re em ban kynnoh nongtuh. Nga tang ym don hok shuh re ïa u tu ban kynnoh nongtuh. Namar balei nga la ïoh ka account. Haba mynta pat ka tu da la don ha kti jong nga te da. Ym dei re ba tu haba don ha kti jong u Prime. Kane account ka tu ba don ma nga mynmiet, la shim ma nga, la long trai ma nga, la shah tu pat ha nga. Te ka mut da nga, da dei ba post biang kane account ka mut ngan comment ma nga kein. Ei ba ka account jong nga kane peit ngan pyni ki screenshot ba ïa. Ïa nga peit kane ka account jong nga la tuh te ka mut. Une u bhai ngam sngewthuh. Te paralok sa